Shubor na Shlem jong Nongsan Hima. Ka kinhon yele kai jong Shillong Lajong Football Club kala jam siya ka semi-final hagalumpung yele kai Mawlangwir Football Invitation Tournament arajar arpula arpusaw hadin makalala aban Pynliem no ya ka Nongbri Brothers Football Club na sauko laar minta kasngi ka khandai trik ukalalingkot arajar arpusaw Royal Lingdo Stadium site snat Mawlangwir Southwest Khasi Hills District. Kajing yele kai hagani kasngi kalong ka ba itanat bha hapdeng kini ki ardli ki kinhon ha kabala sakhi de ki hajar ngut ki pat ba jong ka dong ka thain. Yagini ki kol jong ka Shillong Lajong la yo ban thep da ushano taryang haga minute ka ba saw jong ka class step Daybor tong pair haga minute ka ba khatlai but ukolin lingdo haga minute ka ba lai pukundai but hndre pukundai. Hagani ka sngi ka khusna man of the match layo ra do Colin Lingdo jong ka Shillong Lajong ubalala banyele kai bha but yor ban thep artli ki kol nakaliang ka Mawlangwir Sports Club kala pentip ru baga jingele kai quarter final ka ba ar jong ka limpung kan long hapdeng ka Langsning Football Club na Shillong persya ka Golden Lion Football Club na Rembai ha ka khatnyo tarik menta ubnai